ngiyawan na kani kayeng ka bakantang khoi ka U Blei ban mani ban syakriya u ban yo bentaru na ka Sacrament jaga Jingkhawai Trai tu U Blei Un kyrkhu ngilang baro ki balawan syagini ka Jingiaseng ban U Blei Un penyo benta yangi na kini ka Jingbam bat ki Jingdi ki bakan Lyndan Syiem tu ngini pendam ka Jingkhawai U Blei bau kpau jangi bahabeneng ngiaingo yeme na kabenta kani ka sngi ka bamela aingi bangila bandan na ka yeng ka bakentang khot ka jongme ban yo benta na kamiet ka bau trai jisu ulaseng nengkong na kabenta jangi ban yo benta na kamet ka jong kris ka balapan ken na kabenta jangi bat ka snam ka jong u ka baula the say na kabenta jangi Toyarap ingi ko Trai bangini Syiem bat me lingba kini kinyam ki rukom ki bakantang khot shimti mame ki benta baro jonga jing syakri ke jongi ngipan ngidem ngingo ngi pediang haka kerteng ke jong Trai bat unong penim jongi u Jesus Christ amen ngini ruai ke jing ruai ke basispa proposal barhadien kini ke jing ruai ngakerpat ya I temen besan jongi temen besan U Karsano ba in sngewbha ban yalamingi ha ka jing pule na kahtien ka U Blei bat ka jing duai kasnam nong penim kalami karam jonga bushim ka khli bakentang ayo I ka dem bangan yo im ka jing ruai ka basispa proposal Karam jonga bushim kakli bakin tangayo I kadem bangan yo em aukun ba jem nutam lasya udang im aneng unong bakli jongi namar kipo pangalale hadi puna Jingiaseng Jingin pate kajing ai yang ukun ba jem nutam lasya bari ukun balayam udang im aneng uno bakli jongi adeng baka sngikalari kompa jing syai naga menhambayam unong bakli kapo ubil bumba auku bajem nutam lasya balaya udang im aneng uno bakli jongi
ham i umat sananga auku pacem nutam Gasha Kalvari Ukun Balaya Udang Im Aneng Uno Fakti Jongi Ki Umat Sno Sikim Lasim Kait Bau Lasya Ngan Ayalam Iwat Kintan Tangka Tabangalam Auku Pajem Nutam Lasya Kalvari Ukun Balaya Udang Im Aneng Uno Bakti Jongi Hasuaba Nyelet Hakmar U Blei Jingkhawai Nyensa skor katu kan Italy kit khot nagaktian ke bakhoi ke U Blei ngan puli naga gospel kat kumuyanes kelenong ke bahan riau katu kan Italy kit khot ban ngan sedang naga khot ke balai fuar kumju ru nagasiti ke beningkong Apostol Paul seginong Korin kelenong ke bakhadway khot arpunyo apupra Kektian ke U Blei ke ongkumni Anda kumta ujisu uloong haki sisa ngaong hapi omdei Moses ubalaai hapi yautau ukpu nabneng Henry ukpa jonga uai hapi yautau ukpu ubasisa nabneng Namar kata tila yaong hau ko Trai To ai hangi halagasngi yau ni ukpu Tiu jisu layatu haki nga long utau ukpu jong ke jingim Jar ubawan hanga on om tngan Badjar ubangit hanga on om sliang lanu Sisa nga ong hapi Jar ubangit hanga udon ke jingim bom jukut Nga long utau ukpu ubapan im Obalawan hiar na beneng lada uno ru unyo bam na uni ukpu unyo im bom jukut baruta ukpu de yau banga ngan ai ulong kadro jonga ya gabanga ngan ai na gabenta ke jing im jong ka perthei namar katau jisu ulayathu haki sisa ngong hapi Lemda phi bam ya ka do jong khonu brieng bad ba pindi ya ka snam jong u phimdon ke jing im haladi uno ru uba bam ya ka do jonga badu badi ya ka snam jonga udon ke jing im bom jukut bad ngan penmi pat yu u hagesngi ka bakhat do Nabakumta uno ru ubabam yau ni ukpu lani udi yakani ka khuri utrai klembu romken unlong ubarem nagajong katagamet bad kasnam utrai henrei to ai ba ubriu un yet yaladi ti enda kumta to ai ba un bam na utaukpu bad undi nagata ka khuri U Blei Un isna iban kyrkhu ya ka jingpuli
baka jing sa skor iga klien ka bakhoi ka jong Blei ngini dwai a Trai U Blei U bauk pa jong i ubhabning U Blei U Balang U Trai bad u kanrat jong ka jing im ka jong i wei pa i wei U Blei U badap da ka jing i bad ka jing isnei yangi ki breu ki bajot ki barem ki nongpop ki bakrau U Blei U balathau ya ka lenti jong ka jing pen im yau nongpop daga ba melapha yau khon ba ye jong me U Trai jong i Jesus Christ baun wan segani slapur thei ban long breu ban mat ya ka jing im do hasla jong ka ni ka khando ban ya ye ki lenti ki ba e ban jau kas ep kas ar ban thar kasya katram haga jing Trai naga banta ka kam jong ka jing pen im ka ba me a Blei da ka jing i ka ba kan jablei bat ka ba phalatam ka jome mela thau ban pan long yu u lang kenya naga banta ban map ya ki pop ki ngit ki jong i nya ngo ye me ko kan rat naga banta ka ni ka sngi ka ba karpang ka sngi ka ba khrau ka jome haga ba kum ka balang i siam lang kum ni kum ki riu khot ringkat bat kiwei ki parariu khot ki bana kiwei ru ki balang ki bane don ringkat hakani ka Jingiaseng Sacrament ka bolong ka Sacrament ka Jingkhawai Trai kani ka long a Trai bi ka ba me melabu halaga jong ka balang nadu ki por ki ba men barim nyango ye me a Trai na marba me penyo yangi kani ka lad me pelaj yangi nagi jing pang nagi jing sitom nagi jing telot nagi jing swai jong ke jing imdo me pelaj ru a Trai nagi jing ki jing khang lad babaro kat ni yang yo ya kalat ban yawan ban kiu hagani ke ying ka bakan tang ke jome ban pendem lagi jong ki kho siu hakmat jome ban aingu ye me kan rad bi ban dem ban duai ban kerpat ru ye ki jing isnei ki jome na ka banta ki jing im jong i marwei nya ngo ye me ko Trai sa chi sien na ka banta u Jesus Christ o balong u khon batang marwei u jong me o ba me melapha ye ka ban sha ye ka ding khna haloru lom kalbari barbada kata a Trai bi ye ka long ka lad jing panim ye ki nong pop ki bakum mangi la pen luet ye ka met ke jong u la le ben ye u da kita ki badon ka bor ha kita ki por ki bamen barim ula de ban sha ru ye ka ding pna ban ban jau ye la ka jong ka snam ka ba im ka ba tu haloru lom kalbari kani ka snam a Trai bi ka long kum kawa kalbari ka ba sat no par ye ki pop ki ram bat ki jing tingit ki jongi ki nong pop ki bajot bat ki barep namar ka tangi wan ye ka ban khot kar pa mat jome to isnei a Trai bi yangi kat bangi dangi song lang hakini ki ben hang ni heyeng mani habangi pendem ye la di ha ka jing mani ye me to ai bengin mat ye ka jing don rengkat ka jome to ai bengin mat ye ka jing Lyndan Syiem ka bathumai barhabangin kner ya lagi jongki kti ki bathngit ki jongi ban simbantan aukpu ban naga khuri ki balong ka dak jong ka met ka jome bar ke snam ka jome pen khoj ingi a Trai bi mam no ye ki pop ye ki ringkang mam no ye ki jing thlot ki jongi ki babun handai to saj yengi daga snam ka bakodor ka jome bangin long ki babit ban kner ye lagi jong ki kti ban sim ban bam bat bandi bat bagata ka jingle a Trai bi kan pen kan do ye ki do not ki men sim ki jongi bangin mat a Trai bi ye ka jing don ka jome ha ka jing im ka jongi marwei ni phla khmat jome bangi long ki bathlot ni phla khmat jome baki ki be de ba ka jing im do ki ban ye ka jing im ka jongi ki kjap ye ka jing long men sim ka jongi ka ba man ka por namar kata ya rab yengi a Trai bi
Baling ba ka jingi yo bentana kani ke sacrament. Kan pensaj bor yang bangilaban wan kam hajan seme. Bad bangin long Trai ba ye ki sakri ki jome. Ki bayai wan sejan jome ban kentiu buram. Bad ban mani yaga kadeng ka ba im ka baran bor ka jome. Kyrkhu Trai ba ye yaga ni ka mit ka ba kentang. Ka bala buhang ni ka bala penkret da ka balang. Kani ka long ka mit ka jong me ko kan rat ba i bat kum kiriu du khot ngini sim bantana kani ka mit to ai Trai bagan long ka bakantang bat ka jing sim banta ka jong i wei pai wei du kan long ka bakantang ngi bo ti ru na ka bantau sakri jong me pastor ibadon ka banta ka bakrau ban pendep ye kani ka kam ka bakantang pankantang ye i daladi hi pan ko bor da men siem ba kho jong me kan ran ka khubor ka ba ini te ini slok kan long ka pathau thumai ki do not ki men sim ki jongi don rangkat bat ngi na do kani ka khlep mat silenter ka por hadu ka bawai no jong kani ka jing sakri bahabangin mi no na kani ka yeng mani bandai phai sala ki jong ki yeng ki sem ngin sngo hala ka men sim ya ka jing don ka jong me ka jing im ka jongi ngin ma ru ya ka bor ba kan jaman sim kabawan her na khet ki jong me hi kyrkhu ye ki khot ki bangila puli na ka tin ka ba khot ka ba kan tang ka jong me kin yo jaka ka jing im ka jong i wei pai wei bangin ya kin mau ba me long ukpu jong ka jing im ngin ya kin mau ru ba me la pen mi ye ka snam na ka banta jong i baling ba kini Trai ba i ngin nang yo ye ka bor ban sakri khambha ye me kat bagi nang sa kisngi ka jing im jong i hasla jong ni ka perthai pediang kan rat ye kini ka bangu klet no ye sibun ki jing trot ke jing im na bai kini baro ngingo ngi dami pani khot garpan tangha ka gerteng ka ba im ka ba don bor ka jong Trai u bau nong paningim jing Jesus mentabat sedo bom jukut ru amen ngi pan pau ko jing songo ye temen besan jongi temen besan EW kharsano I Blei Un ingi ke jing puli na ka htien ke jong Blei pat ke jing duai kum ka Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobhaya phi ki parareu de khot baro ki balawan sakini ke Jingiaseng ki balong ki de khot jong ka Balang Mawroh ki ba long ki de khot nagi wei pat ki balang ru ndrei ki bejedon rengkat bat ngi na ka por ngi pediang sobhaya phi bat ma phiru ki ba pet bat ki ba sngo ling ba ka YouTube channel jong ka balang ngi pediang sobhaya phi Syakani ke jing syakri ke jengi U Blei ngi penpau ke jing pediang soba ka ba kerpang ye phi kini ki reu de khot ki ba thamai ki ba ngidang su de pediang men hakani ka sngi balang ka bala dep U Blei Un kyrkhu ye phi aba phila long reu de khot ba U Blei Un kyrkhu ye phi aba phi wan lang syakani ke jingiaslok jong ki reu de khot jong ka balang Hagani ka por ngin penkre ban yo sngo no e ka khubor na ka htien ka jong Blei da ka bangiar wai lang gani ka jing ruai ka ba san po lai Pat hadien gani ka jing ruai ngin sa yo sngo na ka htien ka jong Blei a jing it bam jukut bashlei bagi benriu bomman la hun ha U Blei ka jing hun ka men sim ha jing sat ka snam ka sni jong ka jing yap ka pop kaladam ka jing ruai ka basan po lai Jing it bom jukut baslei bagi ben bom man lahun ha U Blei ka jing hun kamen sim ka jing sat kasna kasni jom ka jing ya ka pokaladam ajing it bapela a uji sulapau
Yakaram kapobuba alor kadi una ki umba kaduriau kim lasu bangsa kasnam kimrat baru lapan belas in reina kalvari kasnam jong ukun la kesoy tang sisin kapelo jinggun Papela auti sulapau Yakaram kapobuba alor kadibunam aku kumbensi Kadujo kan kenwen dabitar kain ajeng ya pujisu narbat usum la jogja usotan usim kajeng dum ajeng ibapela auji sulapau Yakaram kapobuba alor kadibuna gaspaka bagenre changi lamiku kaduriau nalum kalvari gaslelur kapetei kangam kajengtem kentengi pun belin nang nisya jengkem ajeng ibapela auji sulapau Yakaram kapobuba alor kadibuna Ki temen besan bayi jengi ki dekat komiti Balang bat ki para riu dekat Baro kapang pedeng jeng ke kubur hakani kapor kalong kaniam ke jinglat bat ke Jingkhawai utrai kaniam ke jinglat bat ke Jingkhawai utrai hakani ke snem arjar arpusan ngan keren syapang ke Sacrament ke Jingkhawai utrai hak Sacrament ubnai March kaniam ke jinglat bat ke Jingkhawai utrai Sacrament benai Jun uji su useng ya ke Jingkhawai utrai September Sacrament ke Jingmut jong ke Jingkhawai utrai Desember Sacrament sumar khot ya ke Jingkhawai utrai kanong rim naka ktien ke U Blei kalong naka kitab Exodus kalenong ke bakhat ar ki dekat ar puwei hadu ar pu nyau bat iwei korin lenong ke basan ke dekat ke bah nyau bi ke bamut nyau ke benta ke bah ar Exodus khat ar puwei hadu ar pu nyau bat iwei korin ke lenong ke basan ke dekat nyau bi
Anda kumta Moses ula khot igi temen basan barok ki Israel bad ula ong haki tokem shimru yo khun lang brot shalade kat bakum ki yeng jongpi bato penyap ya ka jinglat bato shimru shisong u hisop bad haba pila we ya u haga snam kabah ka phang kabah ka pliang to kelan ya ka khli jingkhang bad ya baro ar liang ki shaukat da kata snam kaba ha kata peliang te manu ru napi wat mi shabar ka jingkhang laga jong ka yeng hadu men step naba utrai un sayat lingba ya kaban sho yap ya ki Egypt te habau yo I ya kata snam hakli jingkhang bar haki baro arliang ki shaukat utrai un yat palat ya kata jingkhang bat onom sha yauta unong penjat ban wan hapo ki yeng jongpi ya kaban penjat to phin sumaru ya kane ban long ka hukum ya me ban ya ki khon rang jong me halagarta te anda phila poi syakata kari ya ka bautrai un sa aya phi kumba ula kular phin le ya kane ka kam te kanja habaki khon jongpi kin onga phi phimot ayu daga ne ka kam ba pinya tho ka long ka jingknya ka jinglat jong utrai ubalayat palat ya ki yeng jong ki khon Israel ha kari Egypt men ba ula shoyap ya ki Egypt bad ula pelat ya ki yeng jongi teu tau pat ba ula ngo bad ula manero na iwei koren san sngewbha namaru yau khon langbrot ka jinglat jongi ukrisken la knyano nakabenta jongi namaru yau khun langbrot ka jinglat jongi ukrisken la knyano nakabenta jongi ki Israel kila donari Egypt mentala saus pa lai posnem kumbangi puli kala nong kaba khatar ka khot sau po kila wan nengkong hakapor bo Joseph ulong lengskor jongkari Egypt Batla syaiki bansa hang tahakari. Uparo lele ula ayaki yakari ka basaiso yakari Goshen. Bakin ri yaki Balang yaki Langbrot yaki Masi badi kiwei pat ki jingri jingdop jangki. Henry menta hadin sauspa lai posnem ki Egypt kila isi iap ya kinong Israel. Badu paro batmai ubam shimtip syapang tau Joseph kumno ula pelat yakari Egypt. Uneu paro ula penlong merau yaki bat ula pensitom ben yaki. Namar kata kini kikon Israel kila perta jam syau blei kila ud kila nam kila yam kila lenyar baru Trai bau blei ula yo sngau ya kata bat ula pha yu Moses bau long unong pelat yaki. Namar kata Moses badu henmen jong u Aaron kila let syau paro bat kila kerpa dia bon sin ban pelat ya kikon Israel. Henry une u paro umsya yaki banmi nakari Egypt. Namar kata ublei ula pha yaki kendai teligi klam halor jengari Egypt. Henry paro unang si pen yala ka jongga donut pelat yaki Israel. Bakin mi no naga jinglong merau. Bat udang pensitom syuk kamjur yaki. Namar kata ublei ula maham yu paro. Balada me pen si pen yala ka jongga donut. Bat lada mempelat yaki kon Israel. Naga niga jinglong merau. Kan sawan ka klam ka basipau bat ka bakaddo. Ha ka ba uwei pa uwei ukun ka nengkong. Naga yeng jaki Egypt on sayap. Laulong ubriu ne umrat uno ubakhaneng kong onyap Henry ubleu la kular ba un pelat im ya ki kon Israel lada ki bat ya kan nyam ke jinglat lada ki pendep ya ke jingknya jong ke jinglat namar kata haga kitab Exodus kelenong ke bakhat ar ki dekot ar puwei hadu ar punyau katu ka benta ka bangala puli mentan ubleu la ai ya ke jing batai ki ba benia yo Moses baun pen sngau pateng ha ki kon Israel
kumno ban kenya ya ulang berat ubadap sisnem ban banta ya ka snam hakli ke jingkhang bariki arliang syaukat jongka jingkhang anda U Blei Un yo I ya ka snam ha ka jingkhang un ya lat ya kata ka yeng kani gade ka jingmi jong ka kentien niam ka jinglat kade ka jing ya lat ka jong U Blei ya kata ka yeng ka bala ta snam hakli ka jingkhang baraki arliang syaukat but ya kita gi khon Israel ki basyong kata ka yeng ka bala ta daga snam kin lat nau angel jong ka jing yap yau bala khot ka Bible khasi unong penjat baru Blei ulah tahu ya ka hukum bagi Israel kin buat ya kane ka jing rakhe man kasnem kim day ban klet kumbangi rakhe mangi ya ka Sacrament ka Jingkhawai Trai man ka kuata ki Israel ru ki day ban rakhe ka niam ka jinglat man kasnem ban ken mau ya ka jing pelat im ka jong Blei ya ki ban ken mau ya ka jing lat yot ka jong ki nakari Egypt bat ki day ban rakhe ka ne hau benai abib uniu benai abib day hakabakut jo benai March bat hakabasdang jong benai April late March early April day nakata dauru baka Good Friday ka jongi ka juhab hakabakut jo benai March hakabasdang bat syadu ka pedeng jong benai April uniu benai abib ulong ubas sedang snem haka kalender jengki Jew bat ki ju sedang ni ka snem temai da ka baken mau kumno Blei ula pelat im yau khon kha nung kong jengki haka por bagi dangdon hakari Egypt bat kumno bo Blei ula pelat yeki na ka jinglong marau hapo upharo hagi snem ki bahadin kani ka jingle niam ka jinglat ka kentup ru yaki lingdo bat yaki ba ya Trai ha ka temple henry ha kata ka niam ka jinglat ka ba ningkong ukpa jong ka yeng kumukli jong ka yeng ude ban pendap ya ka ni ka niam ka rukom ukpa ula de ban kenya ya ulang brot uba shisnem uba kot uba khia ubam don kanu kanuru ka jing tho bria lani ka jing tho bron lani ka nu kanu ka dak hau ladu de belang uba yong ude ban yong teli ladu de belang uba le ude ban le teli am dai ban don kanu kanuru ka jing tho bria une ulang brot ude ban long uba biang nadong shadong nagabenta jungi ki Kristan une ulang brot jonga niam ka jinglat usaham syapang ka jingwan jong uta o lang brot jong U Blei uban sawan syakani ka perthai ulong ka jing ya tho lupa ulong ka serngeu serngat ya ka bansawan ka jing dapura ka balong hau Jesus Christ ukon jong U Blei bad U Blei ukon uba telem uba klem jing duna uba klem jing tho bria namar kata ki para bangeit haba pipet syakading penakal bari PUE yaga snam ke jong Jisu ke batut bansat igi pop jong PUE ru yau khon jong Blei ubalong teli biang bat janai klem pop klem jing duna klem jing tho bria ha kata kan niam ke jing lat ke banengkong ya kita gilang brot lakenya ha ke por janmit marsen kem yong ren kalau dia kapor ban kenyano ya ki lang brot nang tau kpa jong ka yeng ula shim da kita gisla hisop ula we ha ka pliang bagadon ka snam jong tau lang brot bat usata hakli jingkhang bat haki arliang syaukat jong ka jingkhang ha ka jingkhang ka ba mi na yeng la ngi ong ha ka yeng mani jongi kamot ya ka te ka jingkhang ka balong ka pedeng jong ka yeng mani ka jongi kani ka snam kan long ka dak jong ka jinget kadak jong ka jinget hau Blei bat kadak ha ka jinget ha ka jingkular ka jong Blei baon ya da ya kata ka yeng
Bandau Blei UI ya snam haklik ke jingkang bara arliang syaukat. U Blei Un ya lat ya kataka yeng. Bat ya ukun nengkong joka yeng. Ya ka kun nengkong joka yeng. And yo lat nau angel jong ka jingyap nau tau nong penjot. Kimrat kibadon hapo kataka yeng ru. Ukun ka nengkong on yo lat na kataka jingyap. Bat ki khot jo kata ka yeng haba ki leyu I bo kpa ula knya ulang brot bar ula ta snam hajing kang kem dei ban mi na kata ka yeng ban leit shabar namar ladaki mi na kata ka yeng ladaki ya shabar kata ka jingkang balata daga snam da ka bayap shisha ken yap hadin kani ya kita ki lang brot balaknya lasang bat labam rengkat badu kpu klem tiat rengkat bat kijur ketang. Kepu klem tiat. Watakan tak bat kijur ketang. Kani kaniam ke jinglat kalong ke jingkenya. Exodus kat arar punyau. Deuteronomy kat riu ar. Namar kata. Baro ki dekot juga yeng. Ki deban bam. Ya kado jang ulang berat balas ang. Bat nyau ski hadin kani. Ki jiu kin but. Ya kaniam jang ukpu klem tiat. Uni ulang uruti ngamut badong uni ulang kupu ubala shet klem utiat lani ka juk jongi menta klem u baking soda ude banlong uba bat uba madan de banlong kum uruti jongi ubala bu sipor kanang bau tiat lani u baking powder on Trai kam bat kani kan penken mau ya ka jingmi kerke jong ki khon Israel nang ta nagari Egypt bakim shim don por wat ban bu shipor yo kupu jongki baon at bat baon long ruti kibriu kidei ban lum ya kitum kitam kitiar kitar ki jongki baro kidei ban phong di jan ban let lenti kidei ban panpo elaga jong ka sengkai bat kidei ban bam kloy ya kata ka jingkinya namarkin mi no nari Egypt hagatahi kamit kabagawan kaklam ke basipau. Bon kibre kini kisngi ki keli. Balai badeban kenya ya ulang berot. Balai badeban penmi ya kasnam jauh ulang berot ubah lui. Kenang ban pelat im ya ukun ka nengkong jong ka yeng jong ki Israel. Haba kini ki Israel kini ki basyak pensitom ben ki basyak le ben. Kat ba ki Egypt pat kini ki nong le ben ki nong pensitom ben hato blai tip manu balui bat manu ki nong pensitom ben balai ba blai pensitom tang ya ki nong Egypt ka jing shisha kalong kani baka khlam ka basipau kalong ka jing bishar ka jau blai har lor ka Egypt barok kawai ka jing bishar tang halor ka judge ben riu Egypt Henry ke jing bishar halor ka ri Egypt barok kawai. Namar la da ublay ula de ban bishar namar ka pop. Ula de ban bishar ya ka ri bat iki nong shong shnong hangta. Laki de ki nong Egypt ne ki nong Israel ro. Baro ar kila le pop persya ya ublay. Baro ar kila pen Kenya ka hukum ke jong ublay. Baro ar ki hap ban syak pen sitom ben. Kadon tang kawai kalat ban yok lat. Na ka jing bishar ka jong ublay. Bat ka jing bitar shla ka jong o. Bat ka ta kalong daga jing kenya ka daga snam. Dai tang daga jing kenya jong ka snam jong ulang brot uba telem uba klem tok bria. Ba ansa pan paino ya kata ka jing bitar shla ka jong blay. Haka testament ka batmai ngila puli mentan iwei korin lenong basan ka dekat ka banyaw ka benta ka baar. Iwei koren san nyau bi bau Jisu Kris ulong kan nyam ka jinglat jangi ubala kenya namar ki pop ki jangi kumbala kenya ya uni ulang berat jangan nyam ka jinglat kumju uru la kenya ya Jisu Kris namar ki pop jangi kibriu baro agani ka perthai kila le pop persya yo blai mangi ki Kristan ru ngimla ban sngau hok elade namar ba mangiru
ngilale pop persya U Blei mengiru ngihap hapo ka jing bishar bat ka jing pencipta U Blei dai tangga senam ka jong Jisu ha ka jing khang ka do nu jong pi kabala ban penken ria ya pi na ka jing bitar sla ka jong U Blei bat ka jing bishar ka jong u kasnam jong lang brot kan yam ka jing lat ha kli jing khang bara arliang syaukat kapenia per ya ki yeng jong Israel na ki yeng jong Egypt ha ka jo karukom kasnam ka jong Jesus Christ ha jing khang ka do nu jong pi dai kataken ka bapenia per ya pi na ki wei pat ki breu ha ai nginum sngau sarong yalade ban ongi khambha mangi bani ki wei ngi kham hok mangi ki kristan bani ki wei kaktin U Blei ko ong baro ngilong kinong pop henre de ka jing don jong ka snamu Jisu ha ka jing khang jong ka do nu jong pi ka bapania phere pi na ki wei pat ki breu ha ga ni ka perthai nga ko ai pi kini ki riu du khot ki bagi dang su pediang bari yang ilang ru baro ki riu du khot ki ba bon snem bon post nem ban ken ma ye kani ba pi don ka snam ka jong khun lang bro jong Blei ha jing khang ka do no jong pi hang ne ka do no don ka jing khang hang ta ka don ka snam wat num ya lat wat num ya shabar ka jing ka jong ka ta ka snam kumtan dalawan kani ka khlam ka bashipau bat ka ba khaddu hari Egypt kala don ka jing yam bat ka jing linyar hang ta pedeng kinong Egypt namar ba ki kho ningkong jong ki baro la shoyap dau nong penjat dau angel jong ka jing yap om tang ki briu henre ki mrat kha ningkong ru kilayap lut wadu paro ru shimlat nagane badu khon kha ningkong jong paro khon prang sngi jong u khon balamut ban sa songket jong paro uneru la shoyap ha kataga miet na kataga daw ha ka jing ot ka jing yam jong pat ba Egypt lapan sngau so paro bara ka jing pat ka do not ka jong u ban se henre ban pelat noi ki Israel ban mi nang tanari Egypt ki Israel kila kre kila lumlut ye ki tiar ki tar ki jong ki kila te kila song kila bu ki ut ki kada ki kulai ki kashor ki jong ki shwa bakin let kila shimi ka ksiar bat ka rupa na ki nong Egypt kinong Egypt kila kwa ye kini ki Israel bakin let no ki ong ka jing don jong ki kalawan ra shi bon ki jing e yengi kelet no naganigari ka jongi kelet no ko pi ki Israel bat kila ay ki ya ka ksiar ka rupa ki jan bat shibon ki jingdon jing em ki jong ki Exodus lenong ba khat ar ki dokhat lai pusan lai pun rio ngi so thu ba kine baro kamde ka jing lute henre ka dei ka bainong ka ba kila dei ban yo ka ba kila dei ban siu ling ba ki snem ki posnem jong ka jingte mrau ye ki Israel hang tahari Egypt bat ka khtin U Blei ka Bible khasi jongi ka sotonat bha ka rukom bu ko ong kumni layo buria pat na ki Egypt kumni ki layo buria pat na ki Egypt te kum ta dian sauspa lai posnem hakari nong wei ki Israel kilami nagari Egypt banlet syakari jong ka jingkular hakata ka jingja ka bakraw kabalatip kum ka Exodus piatip lot ki jingja jong ka kitab Exodus pilai i ka to ka film 10 Commandments kumno kila ya ling baga duriaw basaw kumno kila ya te ega jutang ha ulum Sinai kumno kila yo egi shipaw hukum hangta kumno kila ya saw posnem hangta hari klaw rikenja nre nginum ya kren ya kini baro menta ha kani ka sermon ha kani ka sacrament banai march balai banga kren syapang jong kanyam ka jingla jong ki Jew balai bangam kren bet syapang jongi ki Kristan namar baka tenrai jongi kalong hi na kanyam Jew ka jing sedang ka jongi kalong hi naga thamai
jong ka jinget jong ki khon ki jong Abraham bat ka don ka jing ade ka bajan ha padeng ka niam ka jing lat jong ki Jew bat ka jing rakhe Kristan jong ka Sacrament ka Jingkhawai Trai hagani ka senaman keren tang syapang ka Sacrament bat ngide bentip ya ka nongrem bat ka tenrai baru jisuru ula seng ya ka ne ka Sacrament ka Jingkhawai Trai ka ba ngi rakhe menta hakanu ko por ula seng ya ka ha padeng ka jing rakhe ya ka niam ka jing lat men ba mau bat ki senran ki ya kendu aka kamra ka bahaneng hakamit shua bandino yo u hakamit ba an kem yo u bat kumla shai pat bansa narpna yo jisu shua kaneka jing rakhe niam ka jing lat ka bakhat do haka kamra ka bahaneng man ba jisu u rakhe ka niam ka jing lat ujubut bet ya ka rukom jeng ki jiu ju pen kala haba manga nga peniat ya ka Sacrament ka Jingkhawai Trai nga peniat be kumju man kapor ngam ju pen kala ka ba pen kala kalong tangka sermon ka khubor bat kinong ye shimbenta henry ki kentien ki degi ba shimbet na ka ktien ka U Blei henry ha ka ne ka jing rakhe ka ba khaddo shua bandino yo u ba un syakem bat ban sanar pnala syai ka sngi ujisu la pen kala ya ki jingle bat ki kentien jong ka niam ka jinglan ula pen kala na ka rukom jong ki Jew syaka rukom Kristan haga jaka ban ong ba ukpu ulong ukpu klem tiat ban ken mawe ka jingmi nagari Egypt ujisu shim ukpu ong to shim to bam uni ulong ka met jonga ka bala pen ken na ka benta jong pi bat nang tau shim ka khuri ura baduang to shim to di kani ka khuri kalong ka jutang ka bathamai daga snam ka jonga haga jaka jong ka do ka balas ang jong ulang brot jong ka niam ka jinglat ujisu terwa daga met ka jong u banlong ka jingbam ka jongi haga jaka jong kasnam balawi do usla hisop bat balata hangtai hakli jingkang bada arliang syaukat ujisu terwa daga snam ke jong u naka benta chongi mdan manu manuru bala ban penkela ya kan niam ke jinglat dei tang U Blei ubadon ke bor bat ke ikhtiar ban penkela ujisu dei ukhon jong U Blei ujisu dei U Blei ukhon udon hok ban penkela namar mensua ka jingknya kalong jong ulang brot jong niam ka jinglat menta ulawan utau badapura ulang kenya uji sukris ban yap yapli na ka benta jongi na kata daw uji su ulawan ban ai yaunu kupu bat ya kani ka khuri haduk menta mapi ki bangin pediang ki bangil adep pediang riu dukot bat ki bawan ban shim meta ka sin banengkong haba pi shim yu kupu dak kedia namar ken mau baik amet ke jong jisu la pen ken na ka benta jongi halor ka ding na kalbari kedia bat sabam ya gani ka khuri nganda the namar ba kasnam jong jisu la pen pejar halor ka ding na kalbari banlong ka jing saj par yagi pop ki jongi ujisu la pen kala shibun ki ai haka niam ka jinglat jongi jiu men baula seng ya ka ne ka Sacrament juga Jingkhawai Trai kiai kini ki jing pen kala ki bau jisu la pen kala ya kan niam ka jinglan ngin saya kerani kita ha ka khubor Sacrament hau benai jun to bleun kyrkhu yangi lingba ka ni ka khubor na ka ktien ka ba khoi ke jong o na ka benta ka buram ka jong Blei amen ngin bateng ye ka jing shakri ka jong U Blei da ka bangini shim metai ka ni ka jing ruai ka ba nrepusan hadien balade ban ruai nga kerpat ba pinumpat song nreikat bedang yeng in yo ban shim metalang ha ka jing spell ka jing pla jing nget ki apostol ka bolong persya ka jing ruai ka banengkong hadien ka taru nginumpat song nreikat bedang yeng in yo ban duai pengentang ya ukpu bat ya ka khuri bat hadin kata pila ban sa song
bat ngin sayok ban sam benta na ukpu bat nagakuri. Hajing yap utrai ka kuna la ai, ka hukum ka hun ka pelat, ka snam jau khon U Blei lapan hun, ka ram jau benriu la sat. Bat ndangila ruai ni ka jing ruai nga kerpat iki paranong syarai, bagin sobha ban saweng no, ia ka ni ka jing tap halor kamit Sacrament. Ka jing ruai ka ban repusan. Trai kaku nalaai kahukum kahut kapelan kasnam jong ukun ublei lapen hun karam jong ubenri lasan Halu kalbari kalami po liuba pelakabo kansa ya kasniu kadonut ubril kendi hinom pop kayo Youth Lord kapensyan laju kajing lan kenyusya senai banwan jing shen tin lawai katem kalasyan betsuk syakajing tembuslan Kajing pla kajinget ki apostol nganget hau blei ukpa badon bor baro unong thau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesus Christ ukhon batang marway jong utrai jongi ubalapun dau mensim bakhoj ubalakha nakamari thei soti ubalasha shitom hau Pontius Pilat lasa anar phna yo ulayap bat latep yo ulahyar shakiriu yap ulami pat na kibayap ha kasngi kabalai ulakeu shabeneng bat ulashong hagakti kamon ublei ukpa badon bor baro nang ta unwan ban bishar ya kibaim bat kibayap nganget hau mensim bakhoj kabalang bakhoj shitulup kaperthai ka Jingiaseng kiriu khoj ka jingmap yagipop ka jingmi pat jongkamet bat ka jingim bam jukot amen tongini duai Ngiyang akhmat kaburam ke jangme ublei bok pau jangi bahabeneng ban aingo namar utrai jisu ukhon jangme bat unong penim jangi ubala aingi ya kane ka Sacrament ke Jingkhawai utrai bakan long ke jingkan mau yangi pateng paket ya ke jing yap pli jong uhalor ka ding pna kalbari baula kit ulaba ki ram ki sha bat ki pop ki jangi barula ai ka snam jong u ban long jing saj par ki pop jangi kyrkhu ingi ko trai ki nong shim benta na gani ka met pengentang yuk pu ba ka khuri ko trai wala ka long ki jing mi nagi so jong kane ka perthai ka mariang ndre haba me melapan gentang ki ko trai kin long hangi ka met ka jong Jesus Christ ka balapan ken na ka benta jangi bat ka snam ka jong Jesus Christ ka balapan mi ban saj par ki pop ki jangi Pengentang ko trai ingi kinong sarai kibadon ka benta ban sam na gani gamit ka bakentang bat banra syakiriu dekat jang balang pengentang ingi kiriu dekat ko trai kibadai ban yo benta ban kener lagi kti bat ban shim hakir miang sentur bari ki mensem yo ku bari ka kuri
Bagin long hangi ka met ukris na ka jinget, bat ka snam ukris na ka jinget, ban penksan, ban pengentang, ban penjanai, ya ka jingim kristan jongi. Kyrkhu ngilang barok ko trai, ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang, haka kerteng ka jong trai bat unong pedim jongi Jesus Christ. Amen. So baban syong. Kaktian ke jong Blei ko ongkum ni na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng ru api bau Jisu bau trai hakata kamiet hakabaladino yu ula shim yu kupu bad habau lala angu ula kedia baru la ong to shimpi to bam uni ulong kamet jonga ya ka bala pen ken na ka banta jong pi to le ekane ya ka ban kan mau yanga Barhagani ka por mangaru kumusakri barit ujang Blei nga shiminu kupu naga jingsong tho bangalong unong pop ubakraw ubadon kam banyo benta naga met ka jong Chris kabalapen ken naga benta jonga Blei Un yarap nga habanga pendep ya kani ka benta ka bakentang Jisu ong kani kalong gamet jonga kabala penken na kabenta jong pi to le pi kani banken mau yanga Jisu ong kani kalong gamet ke jonga kabala penken na kabenta jong pi to le pi kani banken mau yanga Kumju ru ya kakuri hadin ka babam jamit udaong kini kakuri kalong ka jutang ka batamay daga snam ka jonga ya kani to le pi katno sin ru bapidi ya ka banken mau yanga barhagani ka por mangaru kumusakri ubarit ujang Blei ngashimi kini kakuri daga jingsong tho bangalong udang pop ubakraw ubadon kam ka jingsat daga snam ka jong Jisu to Blei Un yarap nga habang pendep ya kani ka benta ka bakentang Jisu ong kani ka kuri kalong ka jutang batamay daga snam ka jonga tole pi kani banken mau yanga Jisu ong kani ka kuri kalong ka jutang batamay kabada ka snam ka jonga tule pi kani banken mau yanga Namarkat no kat no sin ru ba phia bam yu nu kpu bat phia di ya kani ka khuri pi pen pau ya ka jing yap utrai tat anda unwan baro ngi leyo benta na ga me ka jong trai ngi aingo yo Blei ha kani ka por ngi de shim meta ha ka jing duai utrai bar hadin ka ta nga kerpa di kitamen basan jongi bakin satap no ya kani ka me ka jong trai tung ni yang lang baro ko kpa jongi ba beneng to long ba khoi ka kerteng ge jong me to wan ka hima ge jong me to long common ge jong me ha ka khndo kum ba beneng to airing imen tai ge jing bam jongi
kabalah kesengi to maap ringi gerengkang gijangi kumba mengiringi maap igibale sniwingi to wade lamingi shakajing panshoiru ndrei sumaringi nabasniu nabajong me longkahima kabor bakaburamro ala kerta amen so baban shong ngi aingo U Blei bula don rengkat ngi hagajing pendep kajangi yakiniam kirukom jong ka Sacrament jong ka Jingkhawai Trai tiagani ko por ngin lum no igijing aingo bat ngin sayo igijing duai na iwei pat itemen basan jongi temen basan is imle trong ini pendam macam tuai. Ngiwan pendam berat extrajat kita koi jong me au Blei kupau jongi upah peneng. Ngai ngo ye me ko Trai namar ka jing is nei ke jong me. Meladon rekat yengi iwei piwei ko Trai lembah ni ke jan met. Melapla iki kejat ki batlot ke jongi ko Trai. Ban kiu ha ke yeng ke bagentang ke jong me. Bat kham tam ko Trai kan rat lembah ni ke por. Ban yo ban isim benta. Nau pu ban akuri ko Trai. Balong ko Trai kan rat kadak man kan mau ya ke jing ba ke jong me ko Trai. Nau benta ke jing im ke jongi iwei piwei. Habang melawan syakni ke pertai ban syayap namanta ki pop ki jonga ki jongi Trai kan rat do yarap yengi habang ilayo ban simenta lengba ni ke por ko Trai bangin yo ban syam ye ke jing suk ke jing kemen na kemen sim ko Trai bangin mi no na ke yeng ke bagentang ke jong me hoi mi i ko Trai yengi wan ha ke ke por ringkat bat sibon ki jing kit ha ke men jing im ke jongi wei pi wei don ru ngi wan ringkat bat ki jing pang ki jing sitom ke jongi ida duai ko Trai kan rat menis neban kata de ti ke balamong ke jong me ko Trai bangin syem ke jing kot ke jing khia ke met ke men sim ke jongi marua Trai kan rat lengba ke ke por ho ngilios ngeu ya ke report na ki commission jong ka balang ko Trai commission jong Jingiaseng kan thei bat commission jong ka balang ru kum ju ida duai ko Trai lengba ke por ko Trai ho kum ka balang ki khon ke jong me po ka balang ko Trai habang ki pen ko ngu ya ke jing khot ke jong me ban lech ke pathai ban ya lap ye khubor ke ba im ke jong me ko Trai ngida duai ke jing persyang ke barit ke jong ikum bakka balang ban ko ngu ye ke jing khot ke jong me Trai ngi don ni kini ki commission ko Trai kan rat ngida duai ye ke jing kyrkhu ke jong me ko Trai ye ki sakri ke jong me ko Trai ki nong ikai ki missionary teacher ki badon ke benta ke ba krau ko Trai kan rat ban penyat ye ne kam ke ba krau ke jong me hoi kilong tang ki breu tang sipon ki jing tlot ki jing duna ki don kam ko Trai kan rat ki jing elam ke jong me ida duai kum ka balang ko Trai men is ne ko Trai kan rat ban kyrkhu ye ki met bat men sim ko Trai bagi nang la ban Trai ke ne ka kam ko Trai kan rat ringkat bat ke jing elam ke jong me Trai kan rat ida duai leng ba ka ne ka por ko Trai men is ne ru ban kyrkhu ye la ka jong ki khon ki jong me po ka balang bagi ni yo ban i ban ya ka men sim ka ba i ko Trai kan rat ban syakri ke yame ko Trai lema ki kam mission ki jongi bagi don maru Trai kan rat hakane ko por ko Trai ngi wan lengba kane ko por ngi wan ra ru ko Trai kan rat ya ki jing ai ki barit ki jongi ko Trai ki balong ki jing kyrkhu ki jong me ki jing im ki jongi wei pi wei ngi dat wai ko Trai kan rat menis ne ban pen kyrkhu ki jing ai ki barit ki batlot ki jongi bahakano ko Trai kan rat baka balang ke pendon kam kan long ya ban ban crowd ya kalama gospel ke jong me hakne ke sla jong ne kendeu ni da duai ko Trai leng ba kene ke por medis ne ban kyrkhu ti ki baret ki jong ko Trai ki balano hakne ke por ya ki long yeng ki long sem ki jong ko Trai benginang yo ki met ki ba ko ki ba kya bat kham tam ko Trai kan rat benginang la ban ai ki do not ki men sim ki jong ban syakri me ko Trai kat ba mi him bedang ko sa ngi ne ke sla kendeu ida duai ko Trai kan rat men isne ban kyrkhu ki baro kum ka balang ilayo ban pendep bangin ki chan met isne ru ban yarap yengi ko Trai bangin mi na kan ki yeng bagentang ringkat bat ki jing kyrkhu ki bagan sai ki jong me sngeu ko Trai ban ma pro ki pop kerengkang ki palat hagar teng jisu ngi duai menta syukur syukur amen ngi penpau ke jing songo iki ashes ki belai don bentai ke jinglum jingai ngo bari temen besan is imle ibala pengetang iki U Blei Un kyrkhu ke jing sakri jong pi ka kam ke jong o ngi penpau ke jing songo i Mr Henry Wardri Mr Dameshwar Lalu nongelam jingrai organist badi gini ki perlok samla ki bapai ki bakmi ya kene ke jing ring video ban penmi ha ke YouTube channel jong ka balang
lembat kiwei pat kiba penbiang ya ki sound bat kiwei ki jingdon kam jok ne Jingiaseng U Blei Un kyrkhu kerhai pi hagi benta baro jongka jingim nginemi naga yeng ga jong U Blei daga jing sngo shngan daga jing sngo shlur jong ga jing kyrkhu ga jong u bat ka jingdon kat ka jong u lembat ngi ini penwai no ga jing shakri ga jong U Blei daga jing ruai ga ba arspa shipo bat hadin ga ne ga jing ruai ga kerpat ya itemen besan jongi itemen besan Dr. Olamare bain sngewbha ban saplat yangi daga jing kyrkhu penwai snam ga ding phna kapan kentiu ki batlot ban long nong job snam ga ding phna kapan demru ki basarong ban hap khop ai bangan sngau ler pangat na kalbari ga jing ruai ka ba arspa shipo Donet nuai. Go kpa jongi bahabneng. Ni aingu go kenrat ya kajing isnei kajong me kajing ij ba kajong me. Madang sha sngewbha ko trai bangin don ha ka ying ka ba khoi ka ba kentang kajong me. Ngen long kidang yo benta ko trai na ka mi ka ba khoi ka ba kentang kajong me ko trai. Habang ikan mau ko trai kat no malasya halor ka ding na. Ban yap ya ka ban penim mengi ki bro ki bapop. Isnei ko kendat ngen mi nang ne ko trai. Rengkat bat ka bor jong ka ding na. Kabangin yo islandet jong ka ding na ko trai. Kadon ka jing kular ya ka jing im bom jukut. Kyrkhu ngilang baro ko trai. Habangin sami no ko trai ngen mi ko trai. Hagaji alam kakti kebadan bor jome. Diang ko kenrat di kot kerpat ngai skribarit damap kipop. Nabe ginengi pan ngi dem hakateng uji sunang panem behej. Batada aru kecing ai kebadap yang dap kerhayu trai nong panem uji sukres. Ubala yap halor keding pna habalat teb yo la mipat. Malo kiu shabneng ko trai. Ban pen kre kajaka syong neng. Kajing ij ba kajong bleu kpa na bam jukut. Hoi kajing slok kabatiang kajing pencait bor ni tau thomai bleu man sim bakhuj. Kini kajing kyrkhu la hawe bleu. Kin chong sa ban ngi kum ki khun ki bla siu spa kajong me. Kin chong sa rangkat bat ki bangai hang ne ba satlak ke perthai ki badam bat chakriya bleu ba em. Menta serta bam jukut ru. Amen.